Ka jingïakren hapdeng u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya uba dei peit ïa ka tnat PWD Roads u Bah Prestone Tynsong ryngkat ki ophisar bad ka Kong Binda Syiem kaba dawa da kaba ïakhih shah thngan ban shna noh ïa ka surok Nongpoh Umden sha Sonapur Ri Bhoi District ha ka nohphai sngi jong ka 11 tarik u Jylliew 2024 ka la neh shiteng kynta ei ei. Kane ka longkmie ha ryngkat ki nongïalam seng bhalang, ka synjuk ki rangbah shnong Umden area bad kiwei pat ki la mih na katei ka kamra ryngkat ka kot ha ka kti jong ka Kong Bindas ban wan phai biang sha ka jaka ba ka shong shah thngan palat 130 kynta kata ha parking lot ka Additional Secretariat kata naduh ka 6 tarik u Jylliew 2024. Ka Kong Bindas ka la ong ba ka la ïoh ïa ka jingkular da ka kot katkum ka jingdawa jong ka. Kumba phi la ïohi ïa ki jingïaleh ki jong nga da kaba nga wan ban shah thngan hapoh jong kane ka madan hapoh Additional Secretariat. Nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw bad ka jingsngewnguh ïa ka government hi ha kaba ka la pynsngew, ka la pynsngap ïa ki jingkyrpad ki jong nga, ki jingdawa ki jong nga da kaba nga la ïoh ïa ka assurance kaba biang ha kaba na ka liang jong sorkar ki la ai katkum ka jingkwah ka jong nga. Khublei shibun bad ha kane ka por nga pyntip sha baroh ki nongkyrshan ki jong nga kiba don hapoh jong kane ka Shillong nangta kiba nawei nawei ruh. Ha kane ka sngi ngan weng ïa kane ka jingshah thngan ka jong nga bad ngan leit shibit haduh ban da kham miet. Ngan dang ap kino kino kiba kwah ban ïakynduh bad nga, ngan ap beit ha kane ka jaka, phin sngewbha ban wan hangne. Nga kwah ban ai ka jingkhublei kti ïa phi. Khublei shibun, khublei ïa phi baroh. और देव ने अपने एरिया के food safety officer से मिलकर इस बारे में बात की। सर देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, एफएसएसएआई के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने, चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे vitamin B12, folic acid और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ एक दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित में जारी।